Kubor nakaslab jong unongsan hima. Ka Joint Action Committee jongki seng bekintop ya ka Ribhoy Youth Development and Social Organization, ka Ribhoy Youth Federation, Hanyotrap Youth Council, Hito, ka All Meghalaya Karbi Association, lembat ka senjuk ki rangba snong Marmany area, menta ka janmiet ka arbo kendai tarik urempang. Kilalaj ban ujor sendon sa Deputy Commissioner ka Ribhoy District, halor ka jingdon jong ka way ka seng ka bala berngam, banam sya ban bu ya ki dor jisu, bat ki way di, ki beade bat ka nyam Kristan, ha ka Sacred Heart Secondary School, ha Marmany. Habaya keren bat kilat patay kubor, hadin ka jingya kendo yo Deputy Commissioner, uba adhiren klen, nongelam ke SRSMA, baru ba bistokan timong, Sekretari ka AMKA, kiliat ho ba kat kum ka jingyo jingtip na kikme kikpa jang kikina school ka Sacred Heart Secondary School Marmany, kala don ka jingya kendo sop jang ka way ka seng ya ka bala tip kum ka Karbi Traditional Faith Association haga arpusantrik urempang hakapot ka jela Assam bad hagatay ka seng kala berngam babaro ki dur Jisu bakinto bru ya umat Jisu ki badan hakmat katay ka school kidai ban wengno lum kumta kin sapen perahi kani ka jing berngam bad ru ka jing saprayang jong ki dur lingba ki lat pathai kubor ni ki social media kalawan ra ka jing kulmar jingbot bat ka jing sngokya ka bajur ya ki babon ki dong song snong ka than bat kamtam i ginong elam snong kabala aruban kta ya ka syongsuk syongstan ha ka than ka badan marjan bat ka jela Assam kila ongru bakani ka jinglej ban ujor sa Deputy Commissioner ka Ribhoy kalong ban pentikna bakitei ki rewshit niam ki badan ya ka jing temu ban pentut ya ka syongsuk syongstan jong ki pai ba kimdei satya ban yo alat ban punur long ya ka jing temu bat sneo jongki bat baki bor jong ka an ki dei ban shimkhia ban penlong ya ka jing tokit ya kita ki brew ki ba pentut ya ka syongsuk syongsan ha ka than kinong elam gila ongru bagi pajba jong ka than Marmany baro shikata ki don ha pedeng ka syongsuk syongsan bat ki wei di ki snong ki badan ha kaput bat pentebru ba ka sen ka baningkong ki ba kum ki jing jia ki lawan jia ha po ka snong ka thau ha ka ba ki la penparu ya ki jing snokmen ba udisi ka Ribhoy ula kular ban shimkhia ya ka kam bat ru ban pha ya ki bor pahara khnang bakanam don kanu ka jing ya huri hura bat ka jingting jing smith ya ki pat ba nong song snong jong ka than hi paro ka way Sen pat ngai kulai gini ki Joint Action Committee bang lawan lang kane kapor ngaru kumaway hinong yalam gibaritam bat ngabat kumus senjuk ram asyong Sharman ti ngiwan ha kane kapor layak ban kendo USP nado menen ngalai kendo ban mentar siru layak ban kendo EDC badan borom bat kum jiru DSP te layak ban submit ya ke ga balaja nang kajingwan jungi kalong kajingwan jungi mentar si kalong bangin wanra kajing sungsuk sungsai te kuman syua tu lengkot habede bat kene jingjia kadon kata ya simlai ka baladap kadon ka wei ka jing yalang kaba kerteng kaba shot kaba mela ban khat lungkot kadai ka Ketifa lani Karbi Traditional Faith Association kata ka jing yalang lani kata ka meeting ki panlong ha Shliang Assam kabadan ha border Assam Meghalaya Assam te ha ka bidai bat ka meeting le sengi kinong shnong jong ka area hi baro ngim tip ngimbana te kalong kaba songlongo kalong ma hagasi nongkong kala dai gasi kaba ki kimi pa ki haban sanran ya lagi kon ti kita ki kon jo ki don ki kimi pa ki bawan bu school ha secondary school Marmany ti kai kaba penlongo kalong ba kat kum ngi tu jong i sister tu yang ba kadon kajing ya keren ha kata ka simplai baladap bahkan ba kibtha kadon ka rai jungki bakin sa weng no ka statue jong ka school ka badai ka kadur jong Jisu habadai bat kade ngaru ngalai jimot ji ba pindai ban kuslai hadin kata ha next day pan ngai ha new ha apo assembly bagi akran tekane ka penlongo yang nambar pengamtip ha kano dor kelapur state ha bedi bergene
te kum man sia thu ipi khniat habede bat ka taka poster kata te hadu bantang 4 UI bat ngi hai gini gi WhatsApp pagi ki apni hanrei daga dur khmat lane kabang UI te ngimpat UI ka ngala persyang man keli kini gino yalam di badan haciliang asam ru le sahdu kan ojing sya kata tengam te panrei ka verbally kalong ba katum yitu sister kalong ba hadin arsi laisi kinsa ai ka jing tho na galiang kata ka association ne kata ngam datib ha panrei yong lada kim weng kamut kinwan da kata kinhun bakin kinweng no ya kata ke tissue yung jisu kadu jisu ma ke habedi bat kane ngiru inan bijing songkya kumbang ala dep keren kadi kesin ke menongkong le sa po megalaya kabapan jujia menno di kajing wan jungi kajing ya kwa jungi ban ya kendu ya DC badan burom mat kum DSP kalong ba ai bagane ka kata kita ke ba kidan le se kajing tumu ban penwit ya kajing syakri blai lane ya kata ka school namar ba kata ka association kalong Meghalaya Assam dama lese ka area operation kalong bahe ka bayar lese di namar kata kadau na kerpat ya kita ki badai kita ki nong yalam lese ki hukum dan kum kita kijing tu kerpat ya ki bakin inlong ki ba sotu bat inwan rak ka ya sotu namar ba habadon kum kane ka jingjia habadon kum kane ka jing penting pensmi kemot ka ngam tharai ba ka jing suk bat ka jing kita ki kan wan ha jaka bat ke jungi namar balai ki wan gi senran lang ini gi ngi nakaliang ka Joint Action Committee apo jong kane ka Joint Action Committee ngi don ka senjuk kirang ba senang napo gi Erman area nanta nakaseng RBYDSO nanta naka HYC Umdan Circle bat ka RBOF Umdan Circle iwan hangne ha ka bayade bat ketuka thang ka bayade bat ketuka jingja apo marman tena kaliang ka jungi hakane ka sni ngilawan bu ka jingtho apo DC kumjur apo SP office na banta ban monitor ban yarap habyade bat ketuka jingja oi takaliang jong ke amkar kidon lang hangne hadin bangilawat nia ya kane jingja kadon sya kata tenangi kerpat akibar kaan kumjur ka district administration bakin siobha ban pej bha habyade bat kane ngikwa ya jingsuk kandon kumujulong barbor hapo jengate kathan marman area ngim kwa kiwe kin pentut hakiti jaka nakaliang jungi ka RBOF bat kiwe kisang kibangi don lang ang action committee ngikwa ba kajingsuk kandon rangkat hakiti ki jaka bat lada kane ka jing pentut kadang don nakapor sakapor kamut ba nakaliang jungi ngimla mensusngap bat ngikwa ba kajingsuk kandon rangkat hakiti ki jaka te nakaliang jungi ngai kublei ya DC ulai yang ka asuran ka babiang bat ula kular yang ban yarap ban pha ki polis personal ban investigate habyade bat kene kam bat lakular ban pha ki pulit akat thai dan nakaliang jungi ngin nite rangkat bat ka district administration nang nasyukmat ngin sapej ro hakan kapor niwan hangne kumba ki parlok nungkren bakmat kila kren hagaba nglayo ya kataka report limba social media kabami haka arpnya utarit jong ne punai hakaba kaladon kejingong ba kalon kejing maham nakaliang jong giri usit nyam hakaba kikuwa ban weng nan ban prai ka durmon jisu dan kini no ki traditional design lan ke symbol hakaying mene lan hagi school ke ni nakaliang ka amka ni da bagi sukya bat ni yosio habang yosio ya kena report ni sosik jur ban penum jur kena report baki mede ban ni lambak la hakabangi nad ban syang don hapen ga jingsuk sungsan kemudian kena ka jingthut te ni kerpat ya ka district administration ro kumba ngilap ya kendu ya i DC badan burom jingi bat jur SP bakin ai yang kata kejing harap
ka polis patrolling khnang ban light na ka te jingma bat hak ne por ni na kaliang ka amka ni non ke jing sngo kya du kata bat ngi mai lat hiru ya kum gitu ki brio ke ba wat munra ya ke jing kelumar hagi sunong ki thau hagi melang salang te hak ne por kenturu ya ki kilok ki para betre na ka jing ba hagi melang salang bakin ya trilang khnang ba kete ka kam ke jing tmu jong kita ki rusit niam ki ba wan ra ke jing kulmar kin mu yolat bat ngino mai lat hiru dalele na ka bata ke jing wan ra ke jing sneu ha kan ka ribat ke jalan ke jungi bless you bon. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center.